Ka East Jaintia National Council henne ka sibalang kalami paibar kat kilamayong ban persya jor ya ka jingtmu ban penlong ya ka public hearing jong ka company do bilat star timan kablabu ban penlong ha plau office jong deputy commissioner ka East Jaintia haba kram begla patai kubor u president jong ka East Jaintia National Council ba sambor mi lingdo ulai thu ba ka tai sinjam ba kilasiam ka dei namar panaki board district kimpen pau e lakin pasenge ne em ya ka tai ka public hearing kaliang jongi ka East Jaintia National Council rengkat ke jing kersian jong ka wena kiseng bahalang ka HYC ngila pelong ya ka jing yat rally kum kadak ban persya ya ka jing temu jong ka DC office jing temu jong ka DC office ban pelong ya ka ne ka public hearing haplau jong ka office jong DC ta ka jing persya hi ka jong ya ka ne ka public hearing hi ka long ba kat kum ka ladang ipai sya ka environmental impact assessment notification ba arpunyo ke rule number 7 ke point number sispa kharwe ke ba ar kala kranshai ba keno ke public hearing kila ban pelong hak itu ki jaka ki badan ke mining project lanesha ki jaka ki ba khamajan ta kada ka nongrim susu ke bangi pelong ya kene ke jing persya ke long ba pingi penrem juru ya ke sarkar jela namar ke jingi khun suet jong ke sarkar jela ya ki thain nong kendong khamtam hakaroi kapar kamtam hakaba idebat ban ayaw surok ubabha kala penslur lene kala aimen sen yaki semen plan ban penkongu ya upat ba ma ban pediang yakini ki mining project ki jongki namar pi kum ka jingtip ke jongi ke seng ba kini ki nong ilam ne kini ki he jong ka star semen kila penbe yaki nong song snong jong ka pressure not da ka baong bangin pensna ya surok ngin aya kita ki development ki hospital ki school ma hendreng isngeu lunga ba syai ki skim jong ka sarkar jela ka ba ki trashnong sya ki nong kendong ki haban khmi lenti ya ka development lang ba kita ki semen plan ta kene ke jingle jong ka sarkar jela ka jingi khonswet jong ka sarkar jela ya ki than nong kendong ka pembor ya ki nong song snong jong kita ki than ban pediang ya kum kini ki jet project ki bala ban kita ya ka mariang rene ki bala ban kita ya ka ka wat ya ka leri borok bat yaka jat benriu jong hi borok kowe ngi iba nadu ka jingdon jong kini ki semen plan hapo ka district jong hi kalong betang ka jingdu nong yangi ki district yangi ki trash nong trai thau ki trai district ladangi phai ha borok kiliang na kiliang jong hi kinong jantia hing sya yurat hakine ki semen plan ladangi phai tang hakine ki sngil ne hadu mentaru wat ka JEC jong ki driver truck lene jong ki truck anara shonru kila pelong ya ka indefinite strike ban persya ya ka jing yurot jong ka semen plan ha ka beide bar ka dor jong ka jingkit mar ka jongki tasakano angin la ban syanya ya kita ki jingkular jong kini ki semen plan ya ki than nong kendong namar kumbang menne bakane ka detang ka jing penbe ya ki pajba ki ba lui kamta me ki nong kendong ki badang duna ka development na kaliang ka sarkar ngin persya be ya kano ka jing temu jong ki semen plan hapo ka district ka jongi namar ngio ina ki por sa ki por ni sya yurot
ban ngisa nyon hakine ki semen plan ladang ipai sa ki supplier jong ki deu yong ru ki hap up da ki lai sau benai ban yo ya ka bil ka jong ki teng ki hap up da ki snem teladang ipai sa kine ki bala deb ja den ka pani sa kedar ba kine ki semen plan ki wantang ban kejit ya ka spa jong ka than ka jongi bar kumju jong ki parado prasnam jongi tangi kwa ba ki parado prasnam ki jongi nadu kan ka khlikmat bakin perkhat jeliu le ne bakin kendit thia kendit dem yo ba kite ki semen plan la sai la sisngi kin yo sawat ban thep buat hapo ka distrik ka jongi hakata ka por kan selong ka jing ka bakrau ya ka ribe ka jat benriu ka jongi ladangi phai sa ka jing sha thombor jong ki trai snong ki trai muluk hapo ki bar jelaru kala jiana ki por sa ki por teladangi aila de kini ki semen plan kumne lada ka sarkar ka bakap yeki lada kita ki bana Delhi ki bakap yeki ngi ki trashnong lene ki ritpa japo ka distrik ngila long lupa ki ba shayu roj lene ngin sadu jaj na akawe ke sngi tatang kene hi ngi kerpade ki paj ba bakini snok tilang bar keseng ta ya ke jingi ki ba shakmat ngin sa shong jingi lang bar ke HYC hadin kene ka jingi lang ka jongi ba ya ke ba don kam ngin ya shakmat ba leng ba ki jingi ki jongi ka ba dendre ka bang kran mentak ka bang ilaban kran mental lene ban benbena mentak ka long ba hakar pwe terik lada ka office distrik ka pelong ya kene ka public hearing na kaliang ka EJNC kene ka jingmi jong ka sipai ki detang ki ba kendiat ngin sa pemi sa arsa ya kene bar ngin sa penurlong ngin sa penpulam jubor ya kene ka public hearing kumbala jateng hakine ki benai ki baladap ya ka kunhun jong ki sispa ngut ngim parla ban khot ke public hearing namar kanande kadang detang ka kunhun ma kane kadang detang ka kunhun ka public hearing ki ban long pajba ude ban la ban wan kat ka ba umon daki hajar ne daki peu hajar ya kata ngila ban khot ka public hearing Hendria kini kebaki temu ban pelong mentah po DC office kebaki ong kisah ban sim benta tang sis pangut ya kene ngimla ban pediang pada kene ngimla hiru ban khot ke public hearing kan pai ki kemat sakitan nyong kendong kam tam ban pensina penmiat ya usurok ban aya ke jeka sumar ki skul ki babiang sakitan nyong kendong kenang ba kini ki semen plan ki bawan nabar ka jella ka jongi kinumla ban le trai kle hapo ka jella ka jongi ta kene ke jing ya rally ka jongi kan long tang ka jing sedang jong ka jing persya jongi ya kene ka public hearing ka ban selong ha ka arpwe terik ni na kaliang ki arseng hadin kene ngin sa shong ka jing ilang ban ngin saraya ka e ka bangin le ta ka we ka long ka basai ban kaliang jongi ka EJNC ngi kran sai balada ka DC office ka penlong jubor ya kene ka public hearing ha ka arpwe terik wat hapdeng ka jing persya jong ki seng bahalang ki ba pher kidang don ki seng bahalang ki ba persya andre wat la ki metrelang ban ngiru andre ngi ai jing kersya ne kiru ya ka jing persya ka jongki tangi khot ngi wer ya ki paraseng balang ki badang don su ki bampat persya bakin mi sikma ban persya ya kene ka jing temu jong ka star semen namar ladang i ailat ya ka e ka baki temu kan slem su ka por ba kum ya kene ki public hearing kin pelong tanga kamera jong UCM ne kamera jong ki katokan ne kinong mi khmat ki jongi ta kenang bangin laban pundu jaja kene ke bara ni khot ngi wer ki pajba bangin persya ya kene ka public hearing tangi kran sai ladaka office DC ka pelong jubor ya kene ka public hearing lekda kampan senga kene ka public hearing ha ka war pwe terik nakaliang ka EJNC ru kan le jubar ban pensenga ya kene ka public hearing ni nuksa haga baladep haga tu ka pandemic tan ka balai benai ka lockdown ngi iba ka star semen ka the jingirap de san peun ri pholak chigi woi pat ki state jong jela henry kat apo state jongi omdon e hatong ila rus pa sai kene ka pau sai ba nagaliang jong kini ki semen plan kimut ban uroi ba kila khendeu thalai ka jai ban reu jongi tingi kren sai habai dei bat ka district administrative sngo ba nagaliang jongphi ki breu ki ba don ka bor wat nom pensiong shit lane aiding ki khun samla lada ki khun samla kile e ka bodon kam ka jing ba khli ka dei nagaliang jongphi ka administrative unit ka tukusingi ta nagaliang jong ka seng ngila kren sha hiba ngi kerpat UDC bodon burom lada phidei u district administrative jongki pa ba sngo ba burom me ka sor jong pa ba lada pim burom phile da gabor lada pikria ajubor ngiru ngimbong se ban kriya ajubor kata ga de genong rim kabana kaliang jong seng kala kren sai ba da gejo por galong ba hi kren ga ba sai ba ha ka arfoi tarik jong November sngau ba lada ya ka public hearing hi ninom kwa ba kandon po DC office lada kanu ko public hearing kamla bandon po DC office ka bandon hitu gika ke ba sakta lane kitu ki jaka ke bagi chat tekajing pelong jong ki po DC office kala bandon chalendet tengi nangalang jong ngila keren mene ngila keren sai ba nginom ailat dalele ru em haba keren parbat UDC uba i karmal ki ulong baya ka jaka ban pelong public hearing kamdei satya karai ka jong u hanrei ka de ka jingtha na Ministry of Forest jong ka sarkar pedeng kamdei ha DC office kan lo hajan DC office barim
DC office ke barin kabupaten spesial. So we bang ndai ha ni ga DC office batamai. Tikan ni kamde ga rai jonga bangan pelong ni ga pagi ngam don bor bang ba pelong ha jan pulau DC office. Kani ka di instruction ke direction ke bawana ke Ministry of Forest and Environment, Forest and Climate Change. Kat kompetisi jongki ke badi kat patrik dulu 9 June a jarapo. Bagi orang ba explore the possibility of convening the public hearing even at the district headquarters near the DC office. That instruction. Ini kalau datang ambil buat orang rasa mission buatnya, rasa mission nampak sih dengan follow tadi instruction. Ini juga China.